Khublei ïa phi baroh sa shisien sha kane ka channel. Kane ka dei ka bynta kaba 49 na ka Hindi sha ka Khasi translation. Kawei ka jingkyrpad jong nga na phi ki nongpeit baroh, sngewbha like ïa kane ka video, share ïa kane ka video, bad lada phi dei ba dang shu wan thymmai ha kane ka channel, sngewbha subscribe ïa kane ka channel ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki video jinghikai man la ka por. Ha ka Hindi, क्या आपने खाना खा लिया? Ha ka Khasi, hato phi la dep bam ja? Kynmaw, ha ka Hindi, क्या आपने खाना खा लिया? Kaba mut ha ka Khasi, hato phi la dep bam ja? क्या आपने खाना खा लिया? Hato phi la dep bam ja? Ha ka Hindi, हाँ खा लिया। Ha ka Khasi, hooid la dep bam। Kynmaw, ha ka Hindi, हाँ खा लिया। Kaba mut ha ka Khasi, hooid la dep bam। Kynmaw, हाँ खा लिया ka mut hooid la dep bam। Ha ka Hindi, मैंने नहीं खाया। Ha ka Khasi, nga khlem bam। Kynmaw, ha ka Hindi, मैंने नहीं खाया। Kaba mut ha ka Khasi, nga khlem bam। Kynmaw, मैंने नहीं खाया ka mut nga khlem bam। Ha ka Hindi, मैंने खाना नहीं खाया। Ha ka Khasi, nga khlem bam ja। Kynmaw, ha ka Hindi, मैंने खाना नहीं खाया। Kaba mut ha ka Khasi, nga khlem bam ja। मैंने खाना नहीं खाया। Nga khlem bam ja। Ha ka Hindi, आज हम साथ में खाना खाएंगे। Ha ka Khasi, mynta ngin ïa bam ja ryngkat। Kynmaw, ha ka Hindi, आज हम साथ में खाना खाएंगे। Kaba mut ha ka Khasi, mynta ngin ïa bam ja ryngkat। आज हम साथ में खाना खाएंगे। Kaba mut ha ka Khasi, mynta ngin ïa bam ja ryngkat। आज हम साथ में खाना खाएंगे। Mynta ngin ïa bam ja ryngkat। Ha ka Hindi, आज मैं तुम्हारे साथ मिलकर खाना खाऊंगा। Ha ka Khasi, mynta ngan bam ja lang ryngkat bad me। Kynmaw, ha ka Hindi, आज मैं तुम्हारे साथ मिलकर खाना खाऊंगा। Kaba mut ha ka Khasi, mynta ngan bam ja lang ryngkat bad me। आज मैं तुम्हारे साथ मिलकर खाना खाऊंगा। Mynta ngan bam ja lang ryngkat bad me। Ha ka Hindi, क्या आप दुखी हैं? Ha ka Khasi, hato phi sngewsih? Kynmaw, ha ka Hindi, क्या आप दुखी हैं? Kaba mut ha ka Khasi, hato phi sngewsih? Kynmaw, क्या आप दुखी हैं? Ka mut, hato phi sngewsih? Ha ka Hindi, मैं तुम्हें दुखी नहीं देखना चाहता। Ha ka Khasi, ngam kwah ban ïohi ïa me ba me sngewsih। Kynmaw, ha ka Hindi, मैं तुम्हें दुखी नहीं देखना चाहता। Kaba mut ha ka Khasi, ngam kwah ban ïohi ïa me ba me sngewsih। मैं तुम्हें दुखी नहीं देखना चाहता। Kaba mut ha ka Khasi, ngam kwah ban ïohi ïa me ba me sngewsih। Ha ka Hindi, मैं दुखी हूँ। Ha ka Khasi, nga sngewsih। मैं दुखी हूँ। Nga sngewsih। Kynmaw, ha ka Hindi, मैं दुखी हूँ। Kaba mut ha ka Khasi, nga sngewsih। Kynmaw, मैं दुखी हूँ, ka mut nga sngewsih। Ha ka Hindi, अभी के लिए कृपया करके मेरे साथ बात मत करो। Ha ka Khasi, ïa kaba mynta sngewbha wat ïakren bad nga. Kynmaw, ha ka Hindi, अभी के लिए कृपया करके मेरे साथ बात मत करो। Kaba mut ha ka Khasi, ïa kaba mynta sngewbha wat ïakren bad nga. अभी के लिए कृपया करके मेरे साथ बात मत करो। Ïa kaba mynta sngewbha wat ïakren bad nga. Nga kyrmen skhem ba phi la sngewthuh katto katne lyngba kane ka video. Lada phi dang kwah ban bteng ban sngewthuh lane ban sngap lane ban nang ktien Hindi, phi lah ban check ïa baroh ki video jong kane ka channel. Te ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video ha kawei pat ka por. Te da sumar bha ïa lade and keep on learning.